ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapau ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ki MLA jong keseng Kongres na Ribhoy District bat kuntubru ya ki nongyalam jong ke Ribhoy District Congress Committee hapo ka jingyalam jong President uba Meral Bonds Aim uba dairu MLA jong ke Nongpo constituency ha ka khatlai trik ukala lengkot arajar arpway kila hier ban let jurib ya ke transit camp balatai de ke Sarkar Assam hakanihi ke juk kasngi kini ki MLA jong keseng Congress bat ki nongyalam jong ke Ribhoy District Congress Committee kila hier jurib ru ya ke entry exit point kabadan hakas nong umling ban wat jingtip bahado katnu la pentri kampura ya ka ain Meghalaya Safety Resident Security Act arajar khatnreu hakajilla hakani ke jinglet jurib la sakhilang ru da UMLA ka Umroy constituency uba George B Lingdo u General Secretary jong ke Ribhoy District Congress Committee uba MG Karshanlor bat kiwei de kinongelam jong ke parti hadin bala pendam ye ke jingjurib nakalyang jong ke parti kala IT ru ye ke dorkhas ha ke Deputy Commissioner jong ke Ribhoy District ke Kong Rosita M Kurba da ke bakentu bakan shimkhia halor ke jingte jong ke Sarkar Assam ye ke transit camp hagas nong Khanapara kabadang hap hapo uput usam jong ke Jilla Meghalaya. U President jong ke Ribhoy District Congress Committee uba Meral Bonds Im ulia thoru bakum ke parti kinsalet pensngo syeki tendong skor jong ke Sarkar Jilla bakan shimkhia ban yekren bat ke Sarkar Assam bakadai ban pensenge no Mardor ye ke Jingshna ye ke transit camp hagas nong Khanapara. Kumka Ribhoy District Congress Committee ni Sofia ya kan abang ni ya ka jing le bong sunyo jong ka Sarkar Assam jong ku Assam ni kila dan sibun gi jaka gi bagi la persang man le ni kendri ka bagi long concern di bang Sofia ha kan ka por tolong ya ka tu transit camp ka berang hati Khanapara kapau sai kedar lembagi jing tho ki ba ni dan nak arpulai terik jong Disember jong araja arpau nagaliang jong Khasi Hill Autonomous District Council kila tho ya jing tho South Chief Secretary jong ka Government of Assam ban pensisa bagatu gejaka kadang dei hapo raj marwet bat ka Himam Lim ka bomot po ka Jilla Meghalaya bat kila tho sai kedaru bade ban pensange no ya tu kam aga bangin sa share ka ko Dei nang tagadao halor gani kadong rim ka bukum ka District Congress Committee Ribhoy tapi di studi mo lang bat kinong mat dan bat kinong tre hapo ka district ke dumi dan isno khiyai gani aga pangila let dalade man step bani I dalagi jong gikmat bani I bagani jong tre kaya shat I kumbala sanpon 20% ka kam kalaya kijing sinai gani building ka baheba dei nang tagadao ngi kwa ba ka Sarkar Jilla kan simkhia kan kam managa singi lawan bani kundu ye Deputy Commissioner kan Ribhoy District ban submit ya kan ka suthi ke jumi aba ye dei ba kan ka phang so bha ban kerki kat bala ban ya keren bat ka state government aga level ke jungi ru ngin select bani kundu South Chief Secretary South Chief Minister sa Khasi Hill Autonomous District Council namar ba kumbala ban suthu ka kundo ba siam apo ka Jilla ka jungi ka KHDC ka balong kum custodian na ka kundo lor kila tho e gani sithi ni suburom sibun ni hap ni tre rakat mta ban budin ba ka jaka he ka bade hok ka jungi ngimde ban island na ka banta bu sukuram kam ka jungi pat ka Jilla keren ha ka wede bat kajing nang pendha susu ban pentrikam ya ka
Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar khandriu kumbala basutu naduk ka arpui terik jong ubenai Desember jong senem arjar arpo la sedang ban penteri kam ya kani ke facilitation center ke entry point ke badan hang ni ha umling kani ke di Shibenta apo jong ka MRSSA Act arjar khandriu jadi nang takadau nak kaliang gejungi habangi persyang ban budin ya kajing yai lenti jong kani rekam nitip biang-biang ba kawi nak himat ki bakong san ha kumno ban penteri kam ya kani ka an kalong bangindon ya kani ke district task force apo ka district itu aga ban kli dai deputy commissioner aga bakindon ki dekat nak kaliang jong ki ADM EAC hagaju ko por ki ban mikmat nak kaliang jong di local authority ki dekat ki bade ki rang ba snong bat hagaju ko por ki ban mikmat nak kaliang jong ki riupau kmat jong kani kadong dekan je jong ki ban budin ki ban ya tre rangkat bat ka district task force dei nak ta kadau ka bangi kwa menta kalong ba bangi wan ban pressure ya district administration kalong na ka menta ban ai ka awareness ka biang sa girang ba snong di jungi mar ba kano ka an khamtam ka bede bat ka MRSSA Act kalong ba ladala sedang ban bu ik entry point bu phero ha ga jela ga jungi la ga dei ha umling la ga dei ha bajing doba la ga dei ha rata shira la ga dei ha kano ko benta nyong jelaru le lada ki dorbar snong kim ya trilang kan set dei namar kata ka ba kongsan ba kalau mar ga jela jungi ka badon sibun gi jakarung di jakami de ka dorbar snong urang ba snong di dorbar right ki jungi ki hab long aware ki hab tip kumno ba kin la ban penteri kam ni ka an di kadau ila tentu ila tepat ya deputy commissioner long bagi video ha ba insa translate ya kan ka an cakap tin khasi ki rules ban dater ban penpoi haman lagi dorbar snong nang bagi dorbar snong gi jungi gerang ba snong jungi kin long kin sutu bat kin nang kumno ban sedang penteri kam nang ni sekman mangi sutu biang-biang gi don sibun gi dorbar snong abi ye keren ni ka ak gi don sibun gi bompat tip na in sedang ar kim tip in lum kerteng kumno buan hikai school buan bela buan tre kum ta ter ni ha pen yo lut gini jingkeng sa hang no wan men no unlek lan no kum ta ter kata ke dik jingmut ta begini yo ini jingkeng gi ba benya tengi kwa ba kum bang ila ju kren ha po ka assembly hing dorbar phau anyu na kaliang ju kren ba ni kwa ba kani ka MRSSA Act arjar khandriu dei ban penteri kam bhai kang mungkin letter and spirit kemudian kwa ban i ha ground ha kendo ka dei menteri kam ba dei nak takadaung kita kerpat ya gerang ba snong ba ni songu sibun ni gijing ya trelang jung gerang ba snong ha di por gi bala de bro ban ngi scam balang ba kini gijing ya trelang ban ni kentu na kaliang jung ru ba kan ni ka an ge jungi kinang menang pen klan cucu bat ha gaju ka por ni kentu ru ya ka sorkar jela bahkan budin ya ka MRSSA Act Amendment Bill arjar khandai ka mumpat yo ya gajing menjur na gubernur hadu mentah jadi nak takadau ni kentur ya ka sorkar ban kaliang jungi dengan budin ban yo engin menjur kenang bah la ban penteri kam bahaya kene ka an agar kom no bede apoka jelas